Kini kadai ke Akashvani Shillong, ke kubur ban puli dailu setas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ke kubur. Penlong jingalang katanat Women and Child Development ke Sorkar Pedeng, bat katanat Social Welfare jong ke Sorkar Meghalaya, ban bishar banyak ya ke rukam pentrekam ya ke skim bala baitan ka da ke Sorkar Pedeng. Let jengok ke chairperson jong ke Committee on Empowerment of Women jong ke yang dorba thawan ke Meghalaya ikon Santa Mary Shillong ya ke Langtor ha Eastern West Khasi Hills District. Bat kentu UMP ketura usalang sangma badai ban penduk pendam ya ke nong shim kabu bat ya ke jing bam sap bam kelap bat ban kentiu ya ke jing khut jing trehok ha ke rukom pentrekam ya ke skim bala baitan ka da ke Sorkar Pedeng ha ke jela. Kanang ban penklan ya karukam pentrekam ya ke skim bat program bala baitan ka da katanat Women and Child Development ke Sorkar Pedeng la penlong hnen ke sngi ya ke jingalang ha Shillong ha ke ba ka menteri khana jong katanat Women and Child Development ka Savitri Thakur ka la penlong ke jing bishar banyak bat ke officer barang ba jong katanat Social Welfare jong ke Sorkar Meghalaya kijinga tai ha ke jingalang ke la long halor ke skim kum ka Poshan Abhiyan, Commission Shakti, bat Commission Vatsalya. Ha kejialang ke Menteri Kelaban ye ke jingdon kam ban penklan ye ke rukam trekam nadu ke kedan barit kamtam haki Anganwadi Center ke bakentup nadu ke jing ai ye ke jing bam bataimet hapo ke Integrated Child Development Services ICDS ban pen bhai ki yeng ba jingdon kam ba kong san jong ki Anganwadi Center ban pente kena ba ki long ki ba byang na ka bantai ki long kemi ba ki khana bat ru ban ajing hikai ki nong tre Anganwadi bakan pente bit shu ha ka jing shakri jong ki kum kadak ban pen paw ya ke jing solem halo ke jing ja ba sungsi ke balaja hakashnong langtor dangshen ka chairperson jong ko Committee on Empowerment of Women jong ka yung doba thawan ke Meghalaya ikong Santa Mary Shillong ilale jingo hnin ka sngi ya ka long ying jong ikong darisha lengdo hakashnong langtor ha Eastern West Khasi Hills District Ibalado ay laki jing im rengkat bat ikun badang arbanai haka jing ja ka basungsi haka artari ulber arhajar arpausan. Haka jing let jungi ikong Santa Mary Shillong rengkat bakit khot ke komite kila let jungo ya ke jaka balaja ke jing ja bat kila penlong ke jing sngap jar ba arminit kum ke jing ken mau ya kini ke bala klat. Kakenhun hadin kani kala let Shamairang Police Station haka ba kle kren bat u Additional Superintendent of Police u ba perkhat lang suchang bat u officer in charge bantip kambanya halo ke jingya chaprang ka jing token ka be dei bat ke jingja ko komiti kala pentikna pakan train na kebentaban ai ke jing bisar hok banyada ye ki hok jong ki kenthei bat ki khna bat kin yai ai ye ke jing kersan ye ki longgi ki bamat ye kum kini ki apot kum ke jingkan mau buram ye ki para nong trei ki bela shakri haka kampen lip ding ko Fire and Emergency Service Station jong ke jawai sabhai amlarem bat dauki kala raki ya ka National Fire Service Day hnin kasngi ka khatsan tarik uyayong halor ka phang Unite to Ignite and Fire Safety India Lasdang ya ke jing rakhe da ke jing sngap jar ka ba 6 minit ban ken mau burom ya ke jing shakri ba IT lut bat ya ke jing shlur jong ki pulet penlip ding ki bela du no la ke jing im kat ba ke dang tre ya ka kam u officer pulet jong ka dauki u sabius dhar u risan lang rembai jong ka sapai u officer pulet jong ka amlarem u Robert Rimbui bat u Anthony rembai jong ka Jawai Police Station ki la lam khamat ya ke jing rakhe ken mau burom halaki jong ki police station Shuaya ka ni la penlong ye ki program pensong thu pai ba pher halor ka jingada na ka jing pluding Unong yalam ke NPP ubalong ru UMP ke Raja Sabha u Dr. WR Kharluki ulong bada ke jing pen paino ke Sorkar Meghalaya ya ka pisa belamang da ke Sorkar Pedeng na ka bentaban penyo jaka ban snalen tirel ka pen I ba ke jing temu ban wanra ya ka lentirel harilom Khasi jantia kala kutno Nalor kani ke jing du nong u Dr. Kharluki ula penrem ya ka rai jong ka VPP ban amishem benta ha ka komiti jong baro kiseng san perthai balabu menyatai sani halo ka projek snalen tirel u Dr. Kharluki ula therting ru ya ke jing dawa jong ka VPP ban pha tokit halo ke jing sharem jong ka hak election harilom jantia
Ka Meghalaya Basin Management Agency MBMA lengbaka District Project Management Unit DPMU jong Eastern West Khasi Hills District nen kasngi ka lapenlong ya ka program pensong tu patba ka basisngi nakabanta kitu kinong yo mentoy kibakwa ban shimram hapo ka Lifcom scheme kajing tmu jong ka program ka long ban shin pensai halor ki rukam shimram ya kani ka program lapenlong ha utirot sing Memorial Hall ha pendeng umyong mairang ha kabala sakhi ya ka jingwan shimbenta kiriu shimet kiba sengkam lajong kiba nakaleng ke Eastern West Khasi Hills District ha kani ka program la yo ya ka jingbatai pensai na kinong tray ka DMPU bat ki jingkren na ikong Emiling do manager ka Lifcom bat ikong lari kanti marbanyang jong ka Prime Meghalaya kani kadai ka Akashvani Shillong ka buan lam sapi ya ka kubor. Ban beteng biang ya ka kubor. UMP ka Lok Sabha Natura usalang e sangma ukentu badai ban penduk pendam ya ki brio ki balong kum kinong shim kabu bat ya ka jing bam sap bam klop bat ban kentiu ya ka jing khu jing trei hong ha ka jing pentrei kam ya ki skim balabai tengka da ka sokar pedeng ha ka jella Ula pedang bakadon ke jing tuna ha ke jing penlong ye ki program pensai bat pensung tu pat ba da ko office jong ki deputy commissioner bat ula ajing mut ban penlong kambun ki program pensung tu pat ba haman la ki district bat ki blong kanang ban hika ye ki brio ba kenang kumnu ban yo ki jing mentoy ba ka sokar pedeng ka ai Usalang sangma ula dawaru badai ban le da kabating ye ki tu ki nong tre sorkar bat ki riu shim kabu la da shim ba ki don kti hakikam bean Ula banru bakini ki program kidai na kabentaban kentiu ya ka bahagamiat bat ka jingmento jung ki pat bat ba ki deputy commissioner ki superintendent of police ki BDO bat ki wei ki officer kidai ban shimkya habami kanu ka jing Katura kala raki ya ka National Deworming Day hnen kasngi da ka ba aida waiwe ya ki kena ki banadu shisnam hadu kat kandai snam karta haki school bat ki Anganwadi Center ki badon hakaleng kathan. Kapang jong ki jing rakhe na ka banta ka National Deworming Day arajar arposan kalong eliminate STH invest in a healthier future for children. Kajing temu jong kajing rakhe ka long banya kun persya ya kajing don jong wi ha ka met breu ka bala ban kata bat pinshitom ya ka koit ka kya jong ki kena bakin thup ya kajing bombyang ka bor temet kajing pang duna snam bat jing duna ha ka bor perkhat perdan ka Dr. Yvonne M. Sangma ka balong ka District Maternal and Child Health Officer Jangka West Garo Hills habaya kran ba kinong tho ko bor ka lakentu ya ki kimekik pa ba ki dai ban pindi dawai wi ya ki kena ha ka ni kasngi bat ya thoru ya ki jingmentoy bangi yo na ka badi ya ki ni ki dawai Kamaudet Secondary School ke Badan Harambrai ke Lapendon Burom ye ke Samla Puli jongka ke Balapas Bha ke Examen Secondary School Living Certificate SSLC arajar arposan ke Balalong ke Nam bat ke Burom ye ke school bat ye ke kimekik pa bat ye ke Shnong ka Tharu Lapenlong ya kani ka program penkup buram hapalau jung ka school hi hakaba I ling do BDO ka nongston sian RD block ilalong kum kongsan baladon rengkat ru IBI nongseng jong ka school Uwei uhati kla ulayap Haka klau jong ka kat saumer habani hat Riphoy district batla suba ba ula syabat haka boarding electric ke baklan bha ki officer na katanat wildlife balalam khamat da orange forest officer RFO iba lining watlang kila le chungo ekene ke jaka bat lap ya kemet yap jong uhati ki jingwat banya ki peni ba uhati ula banya tengku bat wire electric ubajrong tangkumbah nyoput nasla khando Uba watlang ula kentu yiki bor badai pen makin le halor kane kanang bakan jashu hadin yaki brio ne yaki merat.
ke inter-school athletic meet arajar arposan jongkari boy district kelas dang henin kesngi ha NSCA mini stadium ha pahams im nongpo ha kaba khandai spa wengut kinong elekai na ke lai pon riut lik school jongkari boy kele shimbanta ha kijing elekai bapher uba Eric Sidekar assistant commissioner but block development officer ulalong kumukongsan ha kane kijing pli yak inter-school athletic meet jong ke district kat to ko kubor kalakon na ka Akashvani Shillong